ngapja sobai pi ki parlok ki snap ban pe ya kane ka video ha kane ka channel balai Lionel Messi bukan taj ban continue ya ka kontrak ber ka PSG bat urai ban wan pai shark club Barcelona kat kum ka report kupa jong Lionel Messi ujagi Messi budai agent jong Lionel Messi lengba ka wei ka kot kubor na rifran ka le Persian hakaba kupa jong Lionel Messi lo penong ya ka Paris Saint-Germain na ka betaban penkiu ya ka jingsiu ya Lionel Messi kumta na kaleng ka klub Paris Saint-Germain kala kan taj ya kane ka jingong kupa jong Lionel Messi kumta na kane ka daw Lionel Messi la kan taj baru dum treshu pan continue bang ya ka kontrak jong bat klub PSG baru lo pai kmat la ne ula interest na kumta ban wan pai bang shaka former club jong ka Barcelona Lionel Messi minta udon ha Catalan City Barcelona ban yakren na kamta ka jiman pai shaka former club jong ka Barcelona te parlok tang kini kikubor ngangai pila sutu ngin second du ha koi pat ka video kuble shibun